Arlak kapras kemenengkong silak kabar bat hadu arpel teli kikon solution price hagador jeng bai tiket kebatang praspa dengka shirwing we kwai koblaya pi polog prajor baro ki baju sungut nat basngap ya video hagne ke channel te perlok hagne ke video mentah tuna page ya kene ke wipat kanotis kop kwai khabam hag bakador jeng bai tiket kedai tang praspa dengka shirwing we kwai kadba arlak kapras kemenengkong silak kabar bat katarik kadek ar pulai tarik nep khadwei arajar pusan kabah hapak sngi ublei te nagam tajung tui pulok rawon ki bala banlei chimenta hakane ka sngi kila banlei bat nagam tajung tui pulok ki bomla banlei ru sngu hawat sngu ei namar kane ji kop khwai khabam ka hapak sngi ublei te menta tong na pejno ya kane kruti sikop khwai khabam nadu ka basdang ya wan chekaji kop khwai khabam ya ka ben penyaji dei trepung harengkat bat ki parlok ka jaka kadeh Ummluh Laitlyngkot hakapung jei ba teling bupang ka tarik kadeh ka ar phulai tarik bnep khadwei arajar pusan ka ba ha phakasi ublei ka por khwai kadeh khatwei beje men step bar kan kut hakapor lai beje janmit ka dor jeng ka bai tiket kadeh praspa dengka shirwing wei khwai bat en siapan bu jaka de utem pri stiker hakatehi ka juk kasngi nadu ka por khandai beje men step tin namar bakade kasngi telang kumtala asyaban bujaka hadu kapur kendai baje men step bat sedang kwai hakapur khatwei baje kata kamut hagane ka ar phulai trik pnep khatwei ar hajar pusan ki jing ais kumha hagane ka ar phulai trik pnep khatwei ar hajar pusan pat kilong kumne ubaningkong unyo arlak uba ar silak uba lai san phawajar uba saun yo ar phawajar uba san unyo phawajar ubah nru new hajar ubah new unyu asan hajar bat ubah pra unyu saw hajar ki kon solution price ki don ar pauteli ki batang yo hadu ar hajar marwei nang ta hakate kasngi ka sa donru sakalogidro nang ta hakate kasngi ka sa donru sakalogidro haga baka price kebenkong jong kalogidro kadai de bisa silak tengka lane la pumkwa bansim da kapisa ka silak tangka pilaru bansim da ka maruti car ka badang dei tip top condition kumta lada pumkwa bansim da ka maruti car pila bansim da kapisa ka silak tangka ka price ka ar ka dei ar pho hajar ka balai ka dei pho hajar ka basau ka dei san hajar bat ka basandru ka dei san hajar kador jeng ka bai tiket logidro ka dei aspa tangka ka wei ka tiket bat san spa tangka penyo sibuk te yak tiket lo gidoru pilaban yo tang hak te hi kasngi nadu men step hadu ka posyon pileka ya kalau gidro ki kendon kenlong bej kumba julong hak we pat ki competition kwai na lor kido karim lade ban thedo khat thamai saw kuntal haka khat new tarik nap khatwei arajar pusan haka por men step en amshim jing theo yaki khasal barkap lade kita kha hekli en amsha banwan di jing di na bar namal de ban ai wai lupa ensya tangai kitu ginang di kitir kum kitir kwai bar kijing bam kwai tin nak banta kijing tip ke bakam nia pilar ban pun ha kene kinambar ke badon ha kene notice te perlok ngatrai prasai lor kene kiji kop kwai khabam ke ban salong ke ar phlai trik pnep khadwei arajar pusan ka ba pak sni ublei tin nak banta jing tu perlok ki bala balai simenta ki la balai bat nak banta jing tu perlok rawon ki bomla balai ru ngap hawas ngei namar kene kijing metip ke jonga kadai hi nakam ta juk tu perlok rawan ki bala balai simenta hagane ki kop khwai khabam wala ka hap hagasngi bleiro kata keban salong ha Ummluh Laitlyngkot hakapung jong ba teling bopang ku blei sibun